ïa phi. Mynnin ki pulit ki wan ha ïing jong phi thik ha ka por ba phi dang sum. Kong i, ba shisha i don hangne. Te ha ka jingsngew jong nga te nga la kwah palat kein ba kane ka film kan mih noh ban pyni noh hapoh Bijou Cinema Hall kein, khnang ba ma ngi kiba ak ruh ngin ïoh ban peit noh ïa lade kein hapoh ka hall, la ngi long kumno, ngi biang ne em ka rukom ak jong ngi ruh kein. Te tang kata hi. Nga la kyndit ruh kata hi ba ngan ïohi noh, but tang ba nga tieng ruh kata hi ba. Tang ba ka jingtieng em, nga long, ngam tip, nga shu long syiem syiem, nga shu long kumta mo, lada ngi ïathoh exams te ngi tieng em, lada ngi ïoh result ngi pass em, te ka long kumta kajuh kein ïa kane ka bynta ruh. Te tang ba nga kyrmen ba kane ka film kaba, kane kaba pynmih mynta kan long kaba best bha mo. Namar katba lah ngi la ïaleh ïa lade ruh ba ngin ai the best te, ba ngin ai, ba ngin perform bha kein mo ha kane ka film. Te nga kyrmen ba ki paidbah kin sngewtynnat kein ha kane ka film. Te nga la kyndit kein ïa ruh ba nga kwah noh ban ïohi noh, pas tang katno sngi kane ka film kin pyni noh, ap 5 tarik. Na ka liang jong nga, nga pan mo ka jingkyrshan kaba radbah ka dei ka jong phi ki paidbah. Ba lym da don ka jong phi ngin ym lah leh ei ei. Te kata ka na ka liang jong nga da kaba burom mo ka kyrpad rit. Phin saphriang lang ïa kane ka khubor, kane ka news jong ngi sha ki bahaïing basem, ki paralok ki parajor. Kumta ter ter phin phah, phin ïa share ha ki status mo, WhatsApp, Facebook, kumta ter ter. Khnang ba kane kan saphriang lut, kumba ong kan rung lut te, kan poi lut hano hano ruh ba ka film Ka Daw kan pyllait hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 25 tarik November 2022. Ba ngeit skhem ba ka jingkyrshan jong phi, ka jingpynsaphriang lem ka jong phi ïa kane ka khubor, ba kin ïa poi kiba bun ki paidbah hangtei hapoh Bijou Cinema Hall da ka jingwan sakhi lang ka jong phi da la ki jong ki khmat, ba kumba phi sa ïa ap khmih lynti baroh shi katta ba ka film Ka Daw kan long kumno ha kata ka por, phin sa sakhi da ka jong ki khmat ba lada ka itynnad ne ym itynnad ruh, hangta phin sa ki comments kin long na phi ma. Te katba ngi dang trei shitom ka jong ngi long, ngeit skhem ba kaei ki jingtrei shitom jong ngi kan long kaba pynhun lang ïa phi ruh da la ka jong ki khmat ma, lada ngi ak ha kano kano ka bynta ruh. Te ngeit skhem ba ka jingkyrpad jong nga ka long ba da kaba rit ba phin ïa wan peit lang hapoh Bijou Cinema Hall. Na ka liang jong nga ruh ïa kata kajuh hi kumba i Arman i la kren. Nga kwah hi mo ba baroh ki paidbah mo kin ïa wan ban ai jingkyrshan lem ïa ngi. Kin ïa, da kaba ki wan ba kin sakhi hi ïa kane ka film ha ka 25 tarik u November mynta u snem hi, 2022. Te phin ïa don ryngkat lem bad ngi ha kata ka sngi.